Presiden Jangka Amerika Donald Trump ulah maham ya ka Hamas wat hadin ka jingya sangai ya siat bat ka Israel ka Hamas kadang ya teng ban le ya ki kam snam hapo Gaza kunta ka Amerika kan hap le daki kam sipai lada ka Hamas kam sngat ka jing maham ka bating ya ka Hamas da utram menin kasni ulaong ngin don lachu henrai ngin wan rung bat penyap yaki dang sian utram ulah penduna ya ka jingya kan at hapo Gaza nadu kajing yate ban sange yasiat hapreng ka Israel bat ka Hamas kala terkam kajing long jingman hagaza kadang long ka basyirkei hakaba ki bor pahara jong ka Hamas wilayah hun bat ki kenhun yalek persya bat ki kenhun runar ki badon tiar hapo Gaza katkum ka kubor pahara jong ka Palestine layatu baki Hamas kila penya bia laipo arngut ki khot jong ka wei ka kenhun runar hapo Gaza City bat kumbah nrungut ki priu jong ka Hamas kila ya pru hakatei kajing ya kan at kane kajing ya snam hapo Gaza kalawan hadin kajing ya sange ya siat bat ka Israel utrom ulah maham ya ka Hamas badai ban wengno ya kitiar sma lane mat ya kajing ki bala ban me bat lada kimle kumta ngin pendu ya ki sendon bat kan cek kloi ru le se da ka basyirkei ka US kala penbena ya kajing temu ban pa kumba aspa ngut ki sipai sa Israel na benta ban yara pan kersan bat budin ya kajing ya tek kular ban sange ya siat hapo Gaza kat ba ki he jong ki sipai US ki perksan pa ki sipai jong ka US kin num yuk kejat hapo Gaza kane kajing le jong utram kadai ka senjam ban penne ya kajing song sengan hakatan Gaza dipulit ki balak penyat ka Hamas kila penne ya kajing pahara pajba ka bajur adin bakila no kila kurup ya ka bor sensar hagaza lakat prasnem mensua bat kila nang jar ngai hakine ki penai baladep namar kajing satembor haka Israel